Saisin hakane kapor ngalawan ra ya kawai ka kubor ke basusi bat ke balapan par yang khriat hadu kata-kata ya ki pai ba babun balang. Om tang ya kari India henry ya kapertai hi berkuai. Kane ka jingja kamdei su ke bathamai henry na kapor syakapor ke baju ya ja hakane kari India. Lesi kamdei ke bathamai henry kadei ke bakamper na kiwei ki jingja pat. Kane ka jingja ke balawanja hapo Chhattisgarh akar pusan tarik jungu benai Julai ar hajar ar pusan. Kadba nakaliang jungkin ki sister arngut kumbalatip kerteng yaki iwei idei i Pretty Mary but iwei idei i Bandana Francis. Kadba nakaliang jungki ya laingut ki kentai kebadang hapo kat kendai bat hapo arpu isnem. Kibadei nakajaj benriu rilum bat hakane kari India kumbaju khot kumbaju tip yakini ki rilum kum ki odivasi. Lem bat kini ki sister arngut kimut ban yalam yakini kintai hapo agra ban ai ki kam bat ki jingnang jing start ki baper haki institution jongki andre nakaliang jongki bojrang dol kendet kansan ki lawan mi deki spangut ban tombor bat ban le don bor bat haka juga por ki la pendon kamru ya kaktin ki baklem akor ki balai phau kom lai phau jaj yakini ki sister nakaliang jongki seng bojrang dol ki la kono yakini ki sister arngut nakabaong bakini ki sister ki baju melin ban pun bor ban pen kela hakaniam kristan yaki beriu hadin ka jingyo ban bat no nakaliang jongki bojang dal yakini ki sister arngut lambat yakini ki kentai laingut ki baderu haka juga por nakalong yeng kristan kila IT hakakti jongki pulit nakabakun no bakini ki sister ki badon kiti ban pen kela nyam bat ban de ban thet yaki kulung kena yaki kentai nakabapen ngat haka ek jongka kat kendai spa henru pupra bat haka section jongka sispa sapulai BNS hadin ka jing sapriang kane ka kubor ka klemkut tang hanne henry kala khongpong penban da kumoi pat hakasngi jong kasngi sajan hadin bakini ki sister arngut lambat kini kentai laingut kilayo ya ka jamin naka NIA Bilaspur kut kini ki kentai laingut kilalej bu kala ya ka ijahar persya ya ka seng bejong dol ha Narayanpur SP office daga bakun no bahadin ka jing saset kini ki kentai laingut hakoi ka kamera hadu saumit sausngi nakaliang jong kini ki bejong dol kilawan rung ha katai ka kamera ke bala set ya kini ki laingut ki kentai badda ka ba be noru yau nong apa hara na katai ka kamera haka juga por kila yatu ban nakaliang jong ki bejong dol kila berngam berset lasyo ladat larakti yaki bat da ka ba berngam ru boong balada kimi ay muncur yaki baki pha ban le kinle ya ka gengrip ya kini ki laingut ki kentai bat haka juga por kila yatu ka ba so kham sirkai kalong baki laktaru ya ka private pat jongki hadur gai railway station hakmat jongki pai ba bayade bat kani ka jingja saisen hakane ka por ngakwa ban bu jingkili hapi ki pai ba hato fisungo kumno bayade bat kani ka jingle marat khlau jongki ni ki seng bojong dol nakapor sakapor hakane ka ribe jongi hato kamdei ka jing ai mensim jing ai jing kersan jing ai bor nakaliang jokane ka sarkar BJP hato kamdei nakaliang jokini ki bojong dol ki pen khen ya ka kondon ain joka riti senchar joka ri India hato kamdei bakini ki bojong dol ki kwa ban sencha don bor hakane ka ri India hato kamdei kini ki bojong dol ki kwa ban penlong ya kat kum ka jing kwa jokani ka sarkar one nation one religion kane kadei kai ka jingkeli ka bami hakane ka por hakane ki sngi hakane ka ri India nakadawiu hadu kane kini ki bojong dol ki le ben ya ki wei ki nyam